Naduh u snem 1948, ha kaba ka UNO ka la pynbna ba ka Israel ka dei ka bynta jong ki jaitbynriew Jiw, bad ka Jerusalem kaba dei ka nongbah pdeng jong ki. Ki ri ba marjan kum ka Iran, ka Lebanon, ka Syria, ka Egypt, ka Turkey, ka Jordan, bad kiwei kiwei, ki la kylla long ki nongshun bakhraw jong ka jaitbynriew Jiw bad jong ka ri Israel. Bad haduh mynta ruh kine ki ri ba la khot ïa ki kum ki Arab countries, ki long ki nongshun thlong mluh thlong shyieng ïa ka ri Israel. Bad ki pyrshang ruh ïa ka ban hiar thma ïa ka, hynrei kim lah ïa ka ban ïaleh ïa ka ri Israel. Ha ki spah bad ki hajar snem kiba mynshuwa, kane ka jaitbynriew ka la long ka jaitbynriew kaba shah lehbeiñ, kaba shah banbeiñ, bad ka la long ruh ka mraw ha kiwei pat ki jaitbynriew ha ka pyrthei. Ki Jiw ki mad ïa ka jingkyrduh, ka jingkutlad, ka mad ïa ki khlam, bad khamtam ïa ka jingshah pynïap kaba triem bad kaba shyrkhei ha ki. Hynrei kaba phylla ka long ba katne ka jingim kordit jong ki, kaba khlem mad ïa ki jingeh ba bun jait, hynrei mynta kine baroh ki la kut noh. Bad ka jingsynshar jong kiwei pat ki jaitbynriew kiba dei ki Jentil halor jong ki Jiw kim don bor ei ei shuh. Mynta kane ka jaitbynriew kam long shuh kumba long mynshuwa, hynrei ka long ka jaitbynriew kaba stad, kaba shemphang, kaba triem, kaba khlaiñ ha ki liang baroh. Ha ki por kiba mynshuwa, ki Jentil ki bat mraw ïa ki Jiw. Hynrei ka por jong ki Jentil ka la kut noh, bad ki Jiw mynta kin bat mraw ïa kita kiba ju bat mraw ïa ki, bad kin synshar halor kita kiba ban bor ïa ki. Kumba la thoh ha u Isaïah ka lynnong ba 14, ka dkhot ba nyngkong bad ba ar ter ter. Naduh u snem 1948, ba ki Jiw ki la ïoh ïa la ka ri Israel, haba ki la sdang ban wan phai sha la ka ri, wat la ka dei ka ri kaba rit, hynrei ka la kylla long kawei na ki ri ba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei. Ka Israel mynta ka la long ka ri kaba la biang na dong sha dong, khamtam ha ka jingdon jong ki tiar thma, bad kam tieng ïano ïano ïa ka ban ïeng ïaleh marwei. Bad wat ki ri jong ka pyrthei ki tieng ïa ka ban ïaleh thma bad ki Israel, namar ba ki ïohi ba ki Israel ka dei ka ri kaba la biang lut ki tiar ki tar, katkum kane ka juk stad kaba mynta. Bad ka ktien U Blei ruh ka la dep kren ïa kane shaphang jong ka jingkhlaiñ jong ka Israel. Lada ngin pule na ka kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 51, ka dkhot kaba 20 ter ter, ka ong: Pha phalong u sdie ïapom bad ki atiar ïa ki jaitbynriew, bad da pha ngan pynjot ïa ki hima, bad da pha ngan pynlwet ïa u kulai bad nongshong kulai jong u. Nangta ter ter ngi pule nangtu ka ong ruh ngan pynlwet ïa ki nongsynshar bad deputy. Kumta ngi sngewthuh ba ka ri Israel bad ka jaitbynriew Jiw ka dei ka jaitbynriew kaba kyrpang ka jong U Blei. Kumta ka long ba eh ïa kano kano ka hima, ïa kano kano ka ri, ïa ka ban ïaleh pyrshah bad ka jaitbynriew Israel. Namar U Blei ruh u la dep ïa ka ban lum, ïa ka ban lang pat ïa kane ka jaitbynriew Jiw sha Israel. U pynkhreh ïa ki kum ki atiar thma ba khlaiñ jong u ban pynjot ïa ki hima ki ri ka pyrthei, kat kiba thmu ïa ka ban hiar thma ïa ki Israel bad ïa ka nongbah Jerusalem. Bad ha ka kitab u Sekhariah, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8, ka ktien U Blei ka ong: Naba uta uba ktah ïa phi, u ktah ïa i briew khmat jong u. Kumta ka long kaba eh ïa kano kano ka ri ïa ka ban hiar thma lane ban ktah ïa ki Israel. Khublei shibun ïa phi baroh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.